Hei, tak coba. Jingkynad kalakaan shnong khappud Maikhuli hapdeng kipat Meghalaya bat Assam kabalaja hadien weki brio kuni shnong khappud ka Meghalaya kila pynkhyllem yo upos elektrik bala kynnoh wan pynieng beain daga Assam State Electricity Board. Kani ka jingjak la lam sha ka jingya sho ya dat hapdeng ki nongshongshnong ka shnong Maikhuli bat ki nongshongshnong ka Assam. नमस्कार जी, चीफ मिनिस्टर ऑफ असम हिमंता बिस्वा शर्मा। हम लोग हिमंता बिस्वा शर्मा की तरफ से आया Kadkum ka khubor ki nongshongshnong ka Maikhuli Meghalaya kila pynkhyllem yo upos elektrik bala pynieng daga Assam State Electricity Board hajan ka pungdo kha ka shnong ha ka steps ngin kong. Hadien bada pynkhyllem yo ni upos elektrik ki nongshongshnong kelet phai shala ying. Hindrei hadien kattu ka nikinta ka kinhun ki briu na Assam kila wan thwed ya ki badon ktiben pynkhyllem yo upos elektrik ka balam sha ka jingania ka bathnam ha bat khaddo ka poi sha ka jingya khru marmet hapdeng ki arliang mamla. अभी नया बेचने वाला लोग है। इस तरफ में बेचने वाला फिशरी का इस तरफ में बेचने वाला लोग है। धुबरी कालफरा माथमा धुबरी माधवदी या दोरों मंदे है ना, मंदे में हम लोग फिर हम लोग खोल दिया पुस्तिका। वो लोग छुप छाप करके लगाया था। लगाना बाद में वो लोग बोला था 1 हफ्ता का बाद में वो लोग खुल के दे देगा बोला। फिर हम लोग तो पुस्तिका आदमी सब खोल दिया, वो लोग नहीं खुला है इसीलिए हम लोग खोल दिया। खुलने के बाद हम लोग तो आ गया, हम लोग भी घर में चला गया। फिर हम लोग का जो काम करने वाला आदमी लोग को आके वो लोग धमकी दिया है असम का आदमी। Hagani ka jingya khru kattu ka ni kilong kami na Maikhuli la kynnoh we kila sha akta akti jubor but donru ki bala sha pata na ga jan phong hadu da jon. Kini kinong Maikhuli bachendang bat kinthai la kynnoh we kila sha sho haga kinhun ki bawan na Assam. Habayo jingte be kani ka jingjia ki board district na Meghalaya bat Assam kila hiar marmar shakate ka chaka pada ka jing tuklar jongki kila laban telakam ya ka jinglong jingman bat pinsa phrang ya ki pajpa ki balit phai no shila ki jongki chaka. Hadien gini ka jingjia ki board district na baro arjala kila rai ban thau ya ka peace committee banwan rapat ya ka jingsuk jingasan bat ka jingasung thu jingmun hapding ki nongshongshnong ki basa ha Maikhuli bat ki bana Assam.